Ka hynmen ka para, kane ka sngi nga khot ïa wer ïa phi ba ngin puson lyngba ka shithi kaba nyngkong jong u Paulus Apostol sha ki nong Korinth. Ka lynnong kaba 6, ki dkhot kaba 9 haduh 11. 9 haduh 11. Phim tip mo ba ki bymhok kin ym ïoh bynta ha ka hima U Blei? Wat shukor ïa lade, naba kiba im awria, kiba mane blei thaw, kiba klim, kiba leh sang para shynrang, ki nongtuh, kiba khwan lalot, kiba buaid tanglang, kiba thad rong, bad ki nonglute, kin ym ïoh bynta ha ka hima U Blei. Bad don na phi kiba la ju long kumne. Hynrei la sait ïa phi, la pynkyntang ïa phi, bad la pynman hok ïa phi ha ka kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ha U Mynsiem jong U Blei jong ngi. Ka hynmen ka para, kane ka shithi bad kane ka lynnong ka long ka jinghikai kaba u Paulus Apostol u kdew ïa ka jingleh jong ki briew ha Korinth, kiba la ngeit ha U Jisu, kiba shah shkor bad kiba la ïoh jinghikai. Hynrei ki la ïaleh ïa ki kam ki bymhok, ki kam kiba dawa ïa ka jingpynshitom jong U Blei. Haba ngi peit ha ka ri ka jong ngi ruh, ha ki ri baroh Khristan ruh, kito kiba la long Khristan, kiba la shah shkor, kiba la ïoh jinghikai ïa kiei kiei kiba dei hok ban im, kiba dei ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Hynrei ki la phyrnok ïa lade ha ki kam sih bad ki kam sang. Ha ka jingpule ïa ka shithi sha ki nong Korinth, lada peit ïa man la ki dkhot, man la ki lynnong, nga shem ba ki don ka jingïadei bad kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ha kane ka lynnong, sdang na kaba 5 bad teng ha kaba 6, kine ka bynta, kine ki ar tylli ki lynnong jong ka shithi u Paulus sha ki nong Korinth, ki dei ba u kren bad u mai u dumok shaphang ki akor khlem raiñ jong ki. Ha ka lynnong kaba 5 ngi ïohi ba u kpa bad u khun ki ïaleit sha kajuh ka kynthei. Kum kita ki kam sang, u Paulus Apostol u la dumok ïa ki. Ka jingdumok kaba tyngeh ïa ki ka long namar ba ha ka jaka ba kin sngew lehraiñ haba la ïathuh shaphang kita, hynrei ki ïakop sarong pynban. Don ki briew kiba hapdeng ki jong ngi ruh kiba kop sarong ïa ka jinglong pop jong ki, bad ki ïakren ïathuh khana sarong sha kiwei. Ha ka jingshisha ngi la dei ban sngew lehraiñ namar da kita ki pop kiba ki leh, ki khang ïa lade shabar jong ka hima U Blei. Bad ha kine ki dkhot 9 haduh 11 nga la ïohsngew da kaba shai. Ha kane ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 7, naduh 4, 5 ter ter haduh 7, ngi ïohi ïa kiei kiei kiba kum ka kynhun balang ïa kita ki briew ki dei ban ïehnoh noh ïa ki bad ym dei ban ïajuh ïajan bad ki. Mo, te kum kita, haba ki don ki jingïakajia, Don ka jingïabam club, ka jingïaleh mukotduma para Khristan, kum kita kiei kiei. Ngi shem ïa kine ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Katkum kane ka jinghikai jong u Paulus Apostol, ka jingïaleh mukotduma para Khristan, para jaitbynriew, ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang bad ka bym dei. Te namar kata, ha katkum kane ka jinghikai lada ngi sngewthuh bha, ka long ba ma ngi ki para Khristan ngim dei ban ïa ai mukotduma para Khristan. Don ki para Khristan ki ai mukotduma bad ki bym long Khristan ki bishar ïa ka mukotduma hapdeng para Khristan. Kano ka long ka jinglehrain bad ka jingsngewlehraiñ. Nangta khamtam lei lei ïa kita ki pop kiba, kum ka jinghikai jong ka Balang, ïa ki pop kiba ïap bad ki pop kiba khraw, kiba ha kane ka dkhot kaba 9 bad 10, kaba u Paulus u da kdew ba kum kita ki khang ïa lade na ka hima U Blei. Kaei kita? Ka jingim awria, ka jingmane blei thaw, ka jingklim, ka jingleh sang para shynrang, ki nongtuh, kiba khwan lalot, kiba buaid tanglang, kiba thad rong, bad ki nonglute, kin ym ïoh bynta ha ka hima U Blei. Te kum ïa kine ki jait pop ba don ki briew kiba kop. Te namar kata, lada ngi kwah ban ïap duh bad mynsiem bad met, phi lah ban nang ïai bteng ïa kum kine ki jait jingim. Hynrei lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingsuk, namar ka jingisynei jong U Blei ka sdang naduh ka jingim ha pyrthei hi. Namar kumno ngin tip hangno ngin poi, ngin tip hangno ngin poi ynda ngi la khlad, ka dei katkum ka rukom im ka jong ngi. Kumba ngi kwah ban long kiba shongsuk shongsaiñ ha sla pyrthei, khlem pep ynda ngi la khlad na kane ka pyrthei ruh, ngin jin da kwah ban shong ha kata ka jaka kaba dap ka jingsuk bad ka jingkmen. Te namar kata, don bun ki briew kiba ha kane ka juk, namar ba kim tip kaei kaban sa jia ïa kaba hadien, bad ïa kata kaba don ha ka Jingthoh Bakhuid ruh, ki pyrkhat kita tang ki jingkular kai. Te kumta ki ong, katba ngi dang im, to ngin ïaleh katba ngi sngewkwah ban leh. Ïa kata kaba pynsngewhun ïa ngi mynta, ïa kata to ngin ïaleh. Te kumta ki khlem da tip ba ki poi ynda la khlad na kane ka sla khyndew, kin poi sha ka jaka ba ki hap ban kyrïat bniat. Te namar kata, nga u para nongpop, nga khot nga wer ïa phi ruh, to ngin ïa keiñ noh ïa kita baroh kiba ha kane ka dkhot 9 bad 10 na kane ka lynnong kaba 6 shithi banyngkong sha ki nong Korinth, ka khot ka wer ïa ngi ba ngin hap ban kiar. Ka long ka jingmyntoi naduh ka sla jong ka khyndew hi, lada ngi kiar na kine ki akor khlem raiñ bad ki akor im kiba sniew, kiba long ki nuksa kiba sniew ïa kiba dang rit. Namar kata, to ngin ai nuksa ïa kiba dang rit, bad to ngin ïa im katkum ka mon ka jong U Blei, bad da ka jingtieng burom ïa u. Namar kata ka mut ban kiar na ki kam bymman bad ki kam basniew. Hynrei to ngin ïa wad ïa kiei kiei kiba khuid bad kiba hok, bad to ngin ïa leh ïa kiei kiei ba pynsngewbha ïa U Trai. U Trai un ïarap ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka jingïakhun bad ka jingïaleh. U Trai un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei bad un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.